Hatu ublay umap ya kajing penhap kun. Hoat ublay umap ya kajing penhap kun. Na kabenta kitu kibawat shisha ya kajing map jong u. Da ka dok nut ka bakla bamun. Ka Bible ka hikai ba kajing isen ba jing ai ublay ka kta ya ki pop baro. Wat la ki long ki bakhya kat no ru. Lada ubriu shimet upai sha u da kajinget ba jing kala ka bamun. Ublay umap ya kajing penhap kun. Na kabenta kitu kibawat ya kajing isen jong u. Da ka dok nut ka bashisha bat ka bakla bamun. Kajing ai jong u ka terwa ya kajing penkhya bat jing penthamai ya kitu ki baphai sha u. Kajing penhap kun kum ki pop baro. Kalong kabala ban map lingba u Jisu Kris. Kajing iet bat jing ai ublay. Ka ai jing pentengen bat jing kermen ya ki brio. Ki bawat ya kajing penem bat jing penkela. Ka khubor babha kalong bakarai ban pediang ye ujisu kum ukhon ublay kalong kabala ban yo dabaro compare ke ei ka bapilale ha ka jing em ba man shwa jong phi sam shi spa lai dukhat bakhat wei hadu khat lai ka ong naba kat ba ka beneng ka jrong ha khli ya ka khando ka bakrau ka takin ka jing isen jong u kalong ya kitu ki ba shep tieng ye u kat ba kami ngi ka jengai na sep ngi. Kat ta ula penjengai na ngi. Ya ka jing palat jongi. Kumju kumba o kupa u isen ya laki kun. Kumta u isen utrai ya kitu ki ba syap tieng ya u. Iwei yu anis iwei dukat kendai. Ladangi plai ki pop jongi. Ulong ubayai ne bat ubahok. Ban map no ya kita ki pop jongi. Bat ban penkhut yangi na ka bam hok baro. Nadu ka por bala thau ublay uladon ka jing thmu ban pen yo pat ya ukhon ban riau shalade. Ukwa ya ka jing ya dei bat ngi. Dei na kata ka daw ba ula pha ya la ujong ukhon ubala IT no da ka mon sngop hai la de na ka benta ki pop jongi. Khnang bangin yo ya ka jing ya dei bat u. Kani ka jing ya dei bat ublay ka penmi ya ka jing pen em ha ukris. Kani ka bamut balapan kela thama ye phi. Kumju ru bandap da umen siam ba khuoj ubayalam yangi bat yarap yangi. Usoitan u iet banwat ya ki jaka ha ka bangi long ki barit pat bat ki ba klem jing shngan. Bat u penyai so ya ki da ki jing lam ler. Kalat ka ba bhatam ban ya le persha ya ki jing lam ler. Kalong da ka jing shisha ka ba ublay utarwa. Yohanes lai dekat bakat riau hadu kat pra. Naba ublay ula iet kata ya ka perthei. Kat ba ula IT no ya la ukhon balakha marway. Ba u ru ubanget ha u. Onam jot shu. Henry unyo ka jing embam jukut. Naba ublay shem la pha ya la ukhon shaka perthei. Ba un pen rem ya ka perthei. Henry ba un pen im ya ka perthei da u. Uta ubanget ha u on pen rem. Henry uta ubanget ula rem lupa. Naba shem langet ha ka kerteng ukhon ublay balakha marway. Sam prapun rio dekat pasan. Naba me atrai melong ubabha. Bat ubakloy ban map. Bat ubakarhai kajing isen ya kita baro kibakot kerpat ya me. Shithi shakirom pra dekat iwe. Namar kata menta don kajing penrem ya kita kiba ha ukris Jisu. Kiba miat kat ba kum kado. Henry kat ba kum umensiam. Yohanes iwe dekat bakat ar. Henry kat kibalap pediang ya u. Hakitu ula ai bor ban long ki khun ublay. Kata ha kita kibanget haka kerteng jom u. Episos ar dekat pasau hadu kendai. Henry ublay ba ulong uba kendrei kajing isen Namar kajing iet ka ba krau jom u. Da ka ba ula iet yangi. Wat men ba ngilalong ki ba yap da ki jing rengkang jongi. Ula pen im yangi lembat ukris.
daka jing ai lapen em ya pi bat u lapen mi yang i lem bat u lapen song yang i lem bat u haki jaka beneng ha u Kris Jisu ba unyo pen i hakirta ki bansawan ya kata ka jing kendrai ka jing ai jong u ha ka jing le sbon shangi ha u Kris Jisu namar daka jing ai lapen em ya pi daka jing nyet ken kataru om na phi hi kalong ka jing ai ublei om da ki jing le ken ba uno ru on om yo ban sngau sarong sithi shakirom pra de khot balai phunyo hadu lai phukhandai henrei hakini ki ei baro ken ngi job thiau da uta ubala iet yangi namar nganget scam baka jingyap lamne ka jing em lamne ki angel lamne ki nong senshar lamne ki badon bor lamne ki ei ru ki balong menta lamne ki ei ru ki ban salong lamne ka jingjrong lamne ka jingjeliu lamne ki ei ru ka wei pat ka jing thau kan umla kin ban penya khlat no yangi nakata ka jing iet ka jong ublei ka ba ha u Kris Jisu uba utrai jongi ar korin khat ar dukhot bakhandai te ula ong hanga ka jing ai jonga ka dap biang yame namar la penjana ya ka bor jonga ha ka jing telot da ka bakamen namar kata ngan kham le thau buram ha kita ki jing telot jonga khnang baka bor u Kris kan yo shong sa hanga kublei pi baro paralong shwa bangan penkut ikani ka video ngakwa ban ong ipi ba ublei u iet bhai pi bat ublei u kwa bandon kata ka jingya dei bat pi watla philale kanu ka kam ne ke ei ka ba philale ha ka jing im jong pi ublei u khot ipi bat ublei un yai iet ipi ngara pi phai sha u da ka do nuot baro bat kala ka ba mun